Kaseng Hinyautrap National Youth Front Southwest Khasi Hills District. Hapo kajingelam jung ba Shimbor Langte General Secretary rengkat kidekon hakalai tarik yayong arhajar arpusan kilalit jungo bat no senyang diki marba mardi bat kasong pisah syaki arteli kilong yeng ki badon kam ya kajingeram hadin baka yeng jungki bat kijingdon jing em baro kisha bam du lut hakading hakini ki khendiat benai baladam. Kita kilong yeng kidei juga kong ba pelajarwa beruba famous imle nakasnong tenai bat kalong yeng juga kong slinda thong niret bat uba ibat sun ramsit nakasnong Oro Southwest Khasi Hills District. Lekenduk ya kanika jing bamdu jong ka ding ya kalong yeng kalong sem ke jong ki man haka khat prata ki jong u Februari junusnem arjar arpusan te kumjuru ngai kuplay nagapta kini ki para rekod ki balayo ya kabane don kat ki balayawan kat ban suran kat nakabanta kani kapor kabangi don kat bat ki try jong kali ka yin kasem fisisya ka jingwan hangni jongi nakaliang jong ka HNYF kalong ba isuan ban ai man sim ai ngin don ngilapat ong te hande isuan ban ai man sim nagapta jong ki wat hakaba kilayo mat ya kan ka jing ngusi ngilapan ong ha ka ying kasem ka jong ki lang ba ka jing bam du jong ka ting te hanrei ni habat ong bangin pedang ya kan ne namar daka burom kumangilong ki Kurdistan ki baro kilong lang ba ka jing penyat ka jong ublay trai kanrat te ni sneu ban ong ba ni dei ban syanya ngiru ya ka ba ublay trai kanrat jong ni penyat nakapta ka jing iem ka jong ni bat hagajin sya nakaliang jong kaseng kibun ki banta ki pa ngilayo ya ko pau hakabang syakri ya kan katong kathan bar kawai te hanre ngakwa ban ong ba nim dakwa than ban ong put turoi hakabeder kan bat kita ki jingle ki jongi hakabang yo ya kaban ya rap lakalong hai bori barit lakalong laba ki donation hakabang IAA ya ki paradok ki parasnam ki jongi ki pa ya kenduk ya kajing ya kajing kencar bad ya ki lanot ki bakum kan ni kalong ying kepolo kabayok mat ya ka jimbam du jong kading te hanrei ni shu ong pat karpat lang ba ki social media bawat hakabangi yo ya kapan IAA ya ki paradok ki parasnam ki bekenduk ya ki jing ya kajing kencar te hanrei abang ipet lang bagi social media nakapor cakapor don kiba ong don kiba kanto kiba ong tang bayo ai iwi belangket ila penmi ha social media te hendai kan ni kalong ka kubor nakabanta jong kipardo kiparosnam kiba nakaliang jongi kaseng ni air ya kajing hikai nakabanta jong kipardo kiparosnam kamtam ya ki pat kasih bayar kiba ngidang don tang si trok hapo juga nega jala ka chungi te hendai ngidai ban sengau thu baka ka bangi ngidai pan le aka jingya nanti ka chungi haka nega slaju khandel kamtam ka bangi ngidai pan le ya lagi chungi paradok ki parasnam kiba ya kaduk ya kibakum kini ki jing ki jing janjar pan ngidai pan bu jing kaliru ka ba kasenjam ka bangidai ban le kamtam ha ka ba ni pet jaga ying kasem jong ini i kong ini pak famous bolong pa juga di ying kasem kunjuru ye kong bada la ibala yo mat ya kane kajing sengusi hakaying kasem kajong ki na kajing bamdu jong kading ka hadu bakim sem yo su wat tang iwe i jan phong ane kimal ying marsem ki jongki te ngidei ban kan mau ba ka bangi ngidei ban le kalong ba lada ngim le ya ki bakum kini ka bangi ngidei ban le haka jingat leti ka jongi kum ki paradok ki parasnam haka naga sla jong kandau